Sa shisien pat paralok rawon baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok rawon, mynta nga wanrah biang sha phi shisien pat ïa kane ka notice khwai sha phi ki paralok rawon baroh. Te mynta khlem da pynslem paralok rawon, mynta to ngin ïaid noh wut wut shakhmat. Ka jingïakop khwai dohkha kaba yn pynlong hangtei hapoh Pamphyrnai ha ka pung jong u Bah Lan Nongsiej. Kane ka pung ka don harud jong ka surok bah ban leit na Nongstoiñ sha Shillong lane na Shillong sha Nongstoiñ. Ba yn pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, Bah R Syiemlieh ryngkat bad ki paralok ki jong ki. Ka tarik kan dei ka 25 tarik bnai ba 10 lane u bnai October 2025. Bad ka por ka sdang naduh ka por 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 4 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 1000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad mynta paralok rawon, to ngin ïa leit noh sha ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne Pamphyrnai un ïoh 10 lak tyngka. Bad na ka kyrdan kaba ar un ïoh 3 lak tyngka. Na ka kyrdan kaba lai yn ai 1 lak tyngka. Na ka kyrdan kaba saw yn ai 1 lak tyngka. Na ka kyrdan kaba san yn ai 1 lak tyngka. Na ka kyrdan kaba hynriew yn ai 30,000. Na ka kyrdan kaba hynñiew yn ai 10,000. Na ka kyrdan kaba phra yn ai 10,000. Na ka kyrdan kaba khyndai yn ai 10,000. Bad na kaba 10 ruh kumjuh yn ai 10,000. Paralok rawon baroh, mynta shuwa ba ngin poi sha ka consolation prize bad ka lucky draw, mynta to ngin ïa shah shkor shuwa khyndiat ïa ki jingpynbna kiba donkam. Yn ym shah ïa ki briew kiba nabar ban wan die ja lane die sha lane ban wan die ïa ki mar pynbuaid khlem da ïoh jingbit. Bad yn shah ban buh jaka ïa phi da u siej lane da u rwiang ha ka 24 tarik bnai ba 10 2025 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh. Hynrei lada ki rawon ki pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn sam noh da u temporary sticker. Bad lada ki rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ki nongpynïaid kin sam noh marshiteng ïa ka bai tiket bad ka jingkhwai kan long kaba khlem prize. Bad yn buh da ki LED screen ha katei ka sngi ryngkat ki drones bad ki special volunteer ba bun bha ha katei ka sngi jong ka jingpynlong ïa kane ka jingïakop khwai dohkha. Te paralok rawon, mynta to ngin ïa phai noh sha ka consolation prize. Na ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 20. Te ka nombar kaba nyngkong ka long 3000 tyngka, kaba ar 3000 tyngka, kaba lai 3000, kaba saw 3000, kaba san 3000, kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai, kaba 10, ter ter haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 3000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kane ka consolation prize ka dang don ruh sa ka lucky draw. Te mynta paralok, to ngin ïa peit sa ïa ka lucky draw. Bad na ka lucky draw u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh da ka kali brand new Jimny lane da ka pisa kaba shong dor 10 lak tyngka. Te sa rai ma phi paralok nongthied tiket lucky draw, kumno phin rai, la phin shim da kane ka kali brand new Jimny lane da ka pisa kaba shong dor 10 lak tyngka. Te sa rai ma phi paralok ha katei ka sngi kumno phin leh. Bad na ka kyrdan kaba ar yn ai ïa phi da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba shong dor 3 lak tyngka. Te kane ruh paralok nongthied tiket lucky draw ka shong ha phi kumno phin rai bad kumno phin leh. Lada phin treh da ka kali te sa shu shim beit u shabi bad sa shu start beit ka kali, sa shu ñiah beit drn. Hynrei lada phim treh ka kali sa shu shim beit da ka pisa kaba shong dor 3 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok ha katei ka sngi kumno phin leh. Bad na ka kyrdan kaba lai yn ym ai kali shuh ïa phi, hynrei yn ai noh da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad na ka kyrdan kaba saw pat yn ai ïa phi da ka pisa kaba shong dor 30,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 300 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin shim ar tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 500 tyngka ar tylli ki tiket. Bad ka por ban pynïalehkai kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad yn theh dohkha thymmai shi ton ha ka 16 tarik bnai ba 10 2025 ha ka por mynstep. Bad yn don ki nongdie wieh bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Bad ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por ban khwai. Bad lada phim shai paralok rawon ïa kane ka notice, sngewbha sa call ha kine ki number phone ba la ai harum, khnang ba phin dup shai bha bad ba phin ym sah ha ka jinglyngngoh lane ha ka jingpyrkhat lane ha ka jingmutdur. Te sngewbha sa phone ha kine ki number khnang ba phin long clear bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem sngewthuh. Te khublei shibun paralok rawon bad kumjuh ruh ïa phi ki paralok parajor baroh khoit ki nongthied tiket lucky draw. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.